ya kam shim la shim kia ya ki jing sngaw ba jing persha jong ki try muluk jong ka ni ka jilla ka office tray kam jong ka district tuberculosis officer Ribhoi district kala Rakhe ya ka world TB day arpo saw Hasin Paul parish hall han Nongpoh menta kasngi ha ka ni ka program la don lang u professor GD Sharma u belong u vice chancellor ka USTM kum u kongsan but uji borgohain u belong u WHO consultant NTEP kum u sembot kongsan but kiwe de kapang pedeng jong ka world TB day arpo saw kalong yes we can end TB lani ho ngila ban pen kut no ya ka jing pang TB la samru ya ki busket na ka benta ki kam paper ha ka ni ka sngi haba ai jinkren ha ka ni ka program u ji borgohan ula ong ba menta usnem kum ba hnyo teli kishnong ka than Ribhoi kin salat no na ka jing pang TB menta ngin ya pet ya ka jing long jing man ka sun beneng hasilong